Yohanes nong kepesan kat sang Jisu ulong ha utu ubriu ubalatia prasitam lai pu pras nem ulaap ban lik ngam ha kapung keberan ha bet Bethesda dan bet satha ni kerteng boong spang katu gejaka pada Jisu ndaula lapi unu ubriu uong kumne hadin jong kejeng penkot jong u bat ulaong how to ubriu to da hosiar mentang ba phi la sai bha wat le pop shu yongat ke ba kham sniu happy ni bar khoi ni duai na ka panta ban yo jingkot ban yo jingkot ni hap kiar na ki kam ki ba sniu bat ni hap ban pla ni hap ben yesuk na kata ka jinglong ka ba sniu jongi bat ndai ni la light na ki pop na ki sang ni la yo jingkot ni di men mau yakane ka tien ko Jisu ong hau no breu bala sitom lai pu pras nem wong to da husiar menta ba phila sai bha wat le pop shu yongat ke ba kham sniu happy